Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress hapo kajingalam usamla Adrian Chyne Milim kilara daki plakat kibathok ban persya ya Jingpynlong kam ya ke Citizenship Amendment Act. Habakran bat kinong thok kubor nakaliang upresiden ke MPYC usamla Adrian Chyne Milim ulaong bawatla ya ke Meghalaya la pelat nakanikaan henry yo akan poi kapor bakin saweng no sai ke 6 schedule kabalong kaan banyada yang ikirit pat kumba ka sarkar pedeng kala wengno ya ka artikel laispa hanyo pho kabayada ya ka hok kinong Kashmir ulaong ba ka Jingpynlong an ya ka CAA kamdei ka aka ka banwanra Jingmyntoi henry ka dei tang banyo Jingmyntoi ka BJP hagani ka election ka banwan hagani ka juk usngi ka state mahila congress kala penlong ya ka jingakhi akhandailan nakaliang ka president ka state mahila congress ka kong Joblin Shala habakran hagani ka sngi kalaong bakane ka dei tang ka jing sedang jongki ban persya I ka jing trikam jong kanikaan kalaya thuru baki jingakhi kendang beteng shu hakini ki sngi banwan Hani kumki dekat jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress nomor ba kum itep hagi ni gisngi baladep ka center kelapas ya kane ka Citizenship Amendment Act on menta kala penlong anya ka ngingi persya ya ka nomor do wala da ka Meghalaya ka jong ngiru kila exam henry ni hapon suthu ya kane ko wai ka 6 schedule ka ya da ya ka hok ka jongi kum ki jai benri retpat ki jai benri jong kane ka state Meghalaya ka jongi henry ngitep ka jingle jong ke BJP Haka ba kala weng ya ka artikel lai nyo pho ka ba ya dai ya kata ka hop jong kinong Kashmir ho menta ki exam tiangi henry lesi haki sngi ki bonwan kin persang bon weng saya ka 6 schedule khnam bakin long ya ka an ka bolong pura habarok ka wei ka ri India ka jongi hingi sham ba ka CAA ka jingle jong ka ka sarkar kamde ki ke henry tang haka por politics si bon suyo ya kata ka vote ka jongi ka jingwan alam ya ki lesi ya kita kibri ki basha oppress ki basha nyonben si bade ki minority hakiwe ki kiri menta ke India ka jongi habai pe ka global hunger index ka pai sispa khatwei naka sispa akusan India jongi karangdei kari ka baduk bar ke India ka jongi harap ngi pe hakayo ka kot ane ka yo kam yo jam kalong kwi kiri ka barang poi satrai ka jingle yakani ka CAA kamde ki ka bonwanra ka Jingmyntoi henry ka dei monwanra let's say tang ya kata ka vote bank politics jong kane ka BJP takadaw ngi nga persya jur ya kane ka CAA bangim kwa hira bakane ka CAA kan long an hari menta pa ka sarkar ngi bangam sngap yangi takadaw ngi wan menta kum ka youth congress gidang showdown para mangi kum kita kinongkit kam bane persya kane ka CAA ngidang pen khre shu ya kita ki jingaki ki bon saya one part haki singi bon Meghalaya la yakren buat ka BJP Meghalaya ru iong ba ta ka Meghalaya jungi la exam na ka si henry dalalong citizen dalalong tikinong song ka India ka tikinong Bangladesh kay ka an ka bala pan khang keep kinwan sa Meghalaya nomor ka constitution jung India ka ong hi the rights to reside and settle in any part of India tikinong Bangladesh ki bayo citizenship menta at tikina ki kila ban sa Meghalaya ru bat nomdan bala pan khang tedala jelai menta ki brio bana ba jong jela mono ban sim jikit clear kani ka baki ong menta hapa ki media baka Meghalaya kalan kani tang man thami ki brio numdan bala ban khang inong Bangladesh ba yok citizenship na ka India bonwan sini ka jela jongi bonwan song ni ka sor ka jongi tingingi persya poni dei ban suthu ba kani ka CAA de ban scrap no sisndon borok hui ka India. Well, at this point of time I don't think we can trust the government. It says something today and tomorrow it's something else. So based on that, we went on with the protest. Time that we should suicide now because CAA is being implemented. We want that everyone, citizen of Meghalaya, should stand up and protest and be against the CAA being implemented in Meghalaya.
Yes, today's protest is about we are against the implementation of CAA, the Citizen Amendment Act. That is why we're protesting in Police Bazaar. Oh yes, it'll be in every district, blocks and districts. We are going to protest against this until and unless the government of India do away with CAA. So this is just the beginning. They scrap the bill, yeah.